ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kaketeng jonga kalong Rochelle Wahlang, single mother, ngadon kun arngut. Kaketeng jonga firm jonga kari ask Rochelle. I'm a wedding planner. Weddings, funerals, birthdays, engagements, ki baby showers, bridal showers, everything actually. As a wedding planner, ngilong complete A to Z, from a small pin to catering services to photography to bridal hair and makeup. We have an entire team. Pirang peja ke Batisi TV, ngajliana poleng hak program kelengkor. Ngidon mentasi hang ni ha mau lai mau ro, nang minyo la beni kedua, ye kong Rochelle Wahlang, ibadai i wedding planner. Bat ladon hag ni ka benta la ship house nem kenti. Ông bậc là đơn hàng cái film ta lại post nên nó như là sao không? 2013. But no people is down with Actually, kata ka way ba. The main thing ba, you need a push to start up anything, and for that it was a bit difficult. Namar ba ngarang rit khon to kapor ki dangarit barangot. It so happened ba a classmate of mine. I bajudan beach po Mumbai i try beach tay. Itip ka feel ayu bangangale nga don po hospitality industry ngan ki aviation and ka line ka mga try man siya haka events mo mai plan bani thosh po shlong kin por bi plan bani thosh long mai don siya Mumbai ila ashfon bi nga yung siya nga kwa ba fin handle bi mafi pwede mapi ki don kam badi ban pinbyang bat ki long chance na ne ka decor ne ka venue ne haying ne sapit mapi. So it was a good break for me. It was a good startup point for me to venture into this field to see na marba bangan wan hang ni hap study ka market ru kalong kumno. It's something new. Ting kalong hectic ba ni kan pilih. So dan nem ki cap pat ki ba pisngo ba pi kwa ban give up no. Yeah. The thought of giving up never comes. In fact, every day is a new challenge. Madangile events man kapor, madangile weddings man kapor, ki birthdays man kapor. Ting ka team kala aban ne ka jo tamangim ju repeat number 1 ne ka design jungi. Ngim ju repeat aleleru. Ngi kwa ban I exclusive bet iki clients kali ban long different bet man bangile. Lada kat ba makanaru hot kum kalong kami nga face bun sin ki challenges habang adang try kam ngayo phone call na yeng ikun barit let's say ipang lani bahe idon projects ni katay ka ba tang ba nga persyangkat bangala bangan balance kitu ka kam shipang nga pa nga supervise ki kana jonga ki bangala train nga mare wud chi wan pen penbiang nani hap biram thi dawai shipang kani katay nga penbiang bat nga tharai ki khon ru ki lai namar ba menchwa ting kim sung thu ki ju ong yang mai beli film tray ku matray ki wei kila mi dang step jan mit kila wan pai phim don nang bat ni nga khlem nang ban jubab ngong ka pair different people have different types of work that they have to do mo she seen part por baki chuti ni don even nga try po okit and por mi don even okit mun sin shi sa namar ba thaj kalit up down kum tung shi sa ngai lam lang ki khon nga pha kin yarap kam lang nga kin tala don nang bat nga kin la sngu kum nong ha ban tre kam nadu kata kim jukli show ken kis sngu thu ya ka jing plat at the same time ke ka baki don kam nga teplet mga tiladangam tre ninyo na kata de ka wehin Tila ban ong bagi kun jong pi support ba pi. Hoi. Tila nya lagi kun pat manu ba sha am sim ba pi dan. Ni yang ati mai fi. Ani klem ka jing ka shan jing mai klem ka support na ni kong hi por banga ong mai nga ko ban sang ani kam phis ngukum no.
imei iba ai men si be yanga iba yarap be yanga ilong kum ka backbone changa ha kamtam ha por ba kidang rit ki khon ngarang just separated and divorced to por ka ba bangan i ki khon marwei nga sa tang mga pit ki khon ti ting ting adon nong trei ting ting ngam don nong trei ti shong mga don kaying jing mei hang ni hajan bunsin iki khon ki don bit ban imei ti yarap bit imei pen pet bit imei Kanutri ki wedding na ki events tapi la organize plan kenma hoi nikong dang sedang ti ngit tu kapor tarai ngalaban ong maybe 5-6 events in a year or something like that kind tambah kat nang yat kapor kat nang mi ti ki events tu kila nang bon keleng pa keleng ti nga ka feel jonga ngamju le tang ningkong ngamju sedang bitang weddings nga shed also do nga shed le kini bridal hair and makeup ru ti ki bon ki different companies namta kita ru nga shed pen le ki hair and makeup namta fashion shows kani katai ti off late mentala don hi thousands nem ka bangala stop ban specialize in hair and makeup namarba ka wedding planning hi kala take up most of my time ti ka finishing touch nga haban pet ti ngong kam yahap plus kila abon menta ki makeup artist ki bala ami kimat yayat maki khmat ngan ngam kwa bantu ja jung no ru mo nga long ha ka happy ha kani ka feel ka jung la di ken project ka tapos ng bakarang kerpang ba na kamanta jang tingyo ka project ka bahe pa that was one of the biggest weddings mangi siya orchid water sports mo kata ka wedding nga tharay ka pandal ka bangi banle mangi it was I think 6,000 square feet pandal, 2 pandals, one for VIP, one for the general public. And one day before the wedding itay try yung sinabi ang sakaway ka pandal exclusively tang for VIP smaller crowd. And dek ni habantik ke hayeng jom ki hang ni kita jom banalari hang ni hayeng jom ki hayeng habantik ke kadeko hayeng ka church karan hang tay hapo hajan umroy ka church karan hang tay plus ka venue karan siya po water sport ti one day siya ka wedding ru idang ya trikam hayeng kan tay mong idang ya trik hayeng jom shinang idang ya trikam once so amit siya ka block laki laka plus ni hap mare sash po umroy pendep ka decor po church back sash po venue tang mga iparasyon lang jonga ting ongi iparasyon lang ngimdan helper manu mo for the decor from any angle ngimdan helper tang barangot ting ongi iparasyon lang ladangi laban le yakani ka wedding ladangi laban le the entire setup and decor yakani ka wedding ngam trying tension show ikiwe khamat because it was the most challenging part ngatike nadong sidong except ka bam kile na pod haba but kijing bam di shahing mani nakasha ka catering for the church ka wedding cake artli kinong shandur kinong up ban sanitize yaki guest ki ba want podang dang shoes tang iu mo ka covid kumto ka sound ka music ki DJ ki nong host A to Z ki posies kisunti bridal bouquet everything handle it that was a very very challenging event for us. It was a very big event but manpower was just my brother and me the kataken it's the self belief that you have and the determination more the hard work and determination that you put in to see that success happening ken kadon ka jis ngiu do nomor ba layat hialot ki bayle pandalay ki layat hialot dan miyaw tang mangi hakajing dum ya tray kikti gilasang namar bakadang di kaport lang tambang try kalong worth it at the end of the day pan in general pat pia kendu jing ini in general nga try the challenging part is number one bangi face mangi ken kapor bumpy ting kalalong ka kimpalat kapor bangin pendep kapor bam
ngim tip show number 1. Number 2 ting iran ki jaka ki ba ka bam dukan char dan ti kalong challenging hak ta kapor mo ngam salia kini kamba treatment made kini kata I don't have a problem ya kata hoi ka met ti ting katran kat bandalawan pai shing ki winters nga shoes ngungu ba ki oshti ki khon tamba lada dei hakipor school kumantang adon tang mga baki khon angut te ladanga don events ni kam tam tahu benai mi thrai lawan tinga sutu ladanga wanying kat banga wanying mit ru habar tinga laban long boss nga melei mo tamashisin mga arung hapo phalau la jong ka duty kemi kas dang biang pi tinga ladanga wanshing arbajin lai bajim step ru takamut nga hap khi biang hi ti porsan baje pen biang breakfast khon pen biang tiffin khon pai ki school then probably nga sala ban rest rei katahi kalong challenging handiat ya kumanga kin as a mother ting I feel a bit drained out because it's not easy, but I think Blei ru I bor fi bangin face ki kam ki jam ber ki challenges le jong Blei I bor be kata Sila dadon ki bakwa ban bersang ikum tulong fisnga bakalam penimja hoi Blei kamla ni kidon kam alternative na sa kaway pet lada pet kumanga this is my only source of income hoi this is my only source of income and I give my heart and soul to it and she seen ba piladep kibriu kilatip ka kateng jofi she seen ba kila ong kila asung tu ode fi ongita takmut mat kuslai kala biang tinga thrai my initial struggling years were very tough mo but I think I've really no matter what challenges life has thrown in me I've always been faithful when it comes to my career because I know at the end of the day like I have to fall back on myself right manuban I pi ti kata ken nada nga haban I 100% bet tamba long kini ki bakwa ban le kani kalain nga shuka ban ong tangkaway kamdei ka basuk kamdei ka something ba ho chu penyeng kat ba you kat bakwa kani katai and that's it kawai long pide ban suthu ka sentiments jung ki brio nada ki brio ki penlut pisa ki expect baka kamru kadai ban biang ken emdei ban chule tang ban pendep anyhow la dep la biang tang kum ta ken ti ki challenges ki bakin face ru ki bon ka ktien ka thliet ka ba concern kum no phi deal but ki clients jung phi lada phi don ka sap tama phim nang ban ken but ki clients jung phi ru hang taru phi la ban loss ti sakaweru ka sap ka ba wayu Blei teng ki clients ki pan le kum kani ka kam bun sin na po Pinterest ki la asai na po Google ni ko akum ni ka design but ka jaka kam ya hab mo teng there's always a plan B perkat di ban bu plan B bet namar dada ka flop ka tu ka design bat ka jaka ni hang tu ni haban think of another plan kumno bangin le tilada kam de kasap ka ba ayu Blei nga thrai kam mi hiru di kalong kum takin we cannot force things if things are meant for you it will be yours if it's not meant for you kanum long kam hi di kalong kum takin experience ki jong phi bahar kom ti यहाँ पर touch book ko jong ni program ka jong ida shwa bi pin ko pan ko aba pin ajikran la sikh ne ka san mo ban kuntu yakini ki long kumi ki jong ina ni ki kin thei long ki bakwa ban tre atat kumlu ki la ban tre atat ban bati atat ka por jong ki hayeng ba yu ba ki jing ana sin jong phi ki kawai nga thrai Blei lashnai kum kin thei nga thrai that is the biggest blessing number 1 number bangi kin thei ngi don ka sap ban multitask mo ngila ban balance haying ru ngila ban balance ya ka kamru ngila ban balance ya ka personal life ka jungi ru ki hobbies jungi ru ti nga thrai ka shong ha ka individual self ka jungi hi number 1 ka wei dei banum du jingkermen number 2 ka jing trai shitom ka de ban ya lang pateng bat ka jing kwa ka jong phi but sakawei ru
time for our family is very important. The love and support bangiyo na family jungi ngathari kadika bakor dortam ngidi ban value shwaya kata, then I think everything falls into place. And lastly, kajing shani akhamtam yo Blei banajrong damdei bau ai mau ka blessing ka banajrong ngathari ki jingmut ki jing perkhat jungi ki plans jungi shinistai kan long khuri hura bet ti ngaru ting haba ngamdan events ru ngamjukuslai ngatip peniyai be banajrong ti ngad duai bet man kapor ba kanu ka kam ka bangale bat ka team jungi ru shwa bingine shei ru ngida duai ngida bojin duai ba ka kam jungi kaniyai bet na dong stong ba ublei nya dai ka yeng ka sam jungi na marba ting ngi ha banet chechngai ti kumju ru ikilong kmiru ngatharai ublei uladep ai sap na pai ngi uladep ai ka strength ka bakya ka bangi ongmo ti stang bangin pendan kam ka but nung do jingker mental leiru no matter ka Jingeh ka ba face ngar ngalamat bun ki Jingeh ka jing im jonga tamba ngam shim give up ken